Kani ke School ba English and Foreign Languages University. Kabaran hapok kakut jong School ba Nehu, kabalong tang kani ke School ba akan ke doba Asia ke ba jing hikai halor gejat kitian boper jong kiri ke pertai. Lasengi kani ke School ba akan senam syajar kendai spa San Pupra ha Hyderabad. Haga kerteng ke berem ke belatip kum ke Central Institute of English. Halor katong ban jing hikai bat pentebet ikino hikai haga subject English. Hendrai ke senam syajar kendai spa hanyo puar la pendrong ya gejing ajing hikai sariki weipat kejat kitian jong kiri ke ba kampau ha ke pertai. Bat la penkela kerteng ru yaka syaka Central Institute of English and Foreign Languages. Bat haga senam syajar kendai spa hanyo pulai kalayo gejing itu kum ke School ba ke bapura naga University Grants Commission. Bat naduk ke senam syajar kendai spa hanyo pulai kaladon ru akan kenong ba syelong haduk kini kisngi ke bamenta. Haga senam arajar nyopat lapan kela kerteng biang sasisian ya kena kejaga pulih syaka English and Foreign Languages University. Kabala ne da kena ke kerteng haduk mentah. Ngidon ki MA programs haga English, nata haga literature, bat ka linguistics, bat ka GMC, kata journalism and mass communication department. Nang tapat ngidon ke BA program ru hakini ki juk ki departments. Idon pat ki PhD programs haka English language education department, haka linguistics department, pat haka literature department. Kita ki di programs pengidon haka liang jongka English linguistics pat ka journalism and mass communications. Tingidon pat ki foreign languages kum ka German, ka French, ka Spanish pat ka Russian. Idon ki certificate of proficiency courses, but ki diploma courses hakini ki kitin. Watla ke School ba English and Foreign Languages University Keladon hakini nong ba syelong lapalat saupusan senam menta. Hendrai kumba kalong haduk menta. Duna bah ki breu nak ke jelam Meghalaya kam tam ki khasi ki penar bat ki garo ki banlet pulih hakini ke School ba. Kaba omla bantip nak ke ikadau. Ki kena ki bawan hang ni ki long gimana syabar, buon gimana syabar. Tang kan diat ngut ngidon naki naka jaka ka jongi bat naki di states ba kham hajan jongi re ba bon hi ni kena ki de bon na shabar la po ki chati po south king ha gejing kren bagi bor peniat jong ke School ba la yor gejing pensyai halor gejing mentoy na ke bentagi samla ki ba phai kemat syaki kos ha ke School ba I nak liang juga English language department kadang pulih ke English language education kadang ke kenja course ke bayar rap yaki ban tip kumno ban frame ki questions kumno ban nang ban talk ketin ha ketin English namar bagiran kam ya ketin English deka de official language jong ka state ke jongi tingi de ban don kam ken ban nang kumno ban kren kumno ban talk tingi pej menta abangi pej ki khana menta teng ban draft ki thi kim nang dia bangi pulih ke English language education kaya rap yaki kum takin bangin nang ban kren communication skills bagi ong nang ta kum no bangin tho bangin draft ki bangin draft ki CVs ki jongi mo kata kan rap yaki kum ta nang ta bangin la ban train yaki no hikai bangin nang don kam shisha kan ri ke jongi ban train gino hikai bon gino hikai jongi ki ba baju asngo kata English language education tidak ka bangi pulih kata le se ki samla jongi ki la ban rap pada ki paranong hikai ru pakin sut ho shisha ke jimun to jong ka tin English ti haba pipuli ka literature pat ka don ka jong ka jimun to hi pipuli ya ka journalism and mass communications pada ka long a professional course ti kan ya rap ya ki ken ha ki lat ki babon mi don kam tangin pe ka media ka no ka klan ti da pipuli ka ta ka pinyo ka jimun to ki ba shibon ba pinang kum no pen don kam ya ki strategies jong ka mass communication mo ti apa pipuli pada ki foreign languages tingi dan kam menta ni ka perthai jungi kala lang rit nang ta ki breu ki babon ki wan chaka ni ka ri ka jungi ru namar ba ka tourism ru kala nang ke wa ka ni ka ri ka jungi tingi dan kam ya ki breu ki banang ban translate ban interpret ti la da pinang ya ka ktin German ya ka ktin Russian ya ka ktin Spanish ka French kinam do kam namar ba gi don kam menta ki translators ba ki interpreters ti nakaliang jong ka Department of Linguistics padang itip ba ka North East ki ong ka ba ka gold mine of languages ki bon ki tien ki badon hang ni ki bangin pat analyze tila da pipuli ka
linguistics lengba ka jing tip jong pi ya ka tu ka subject pila ban pendon kam ya ka expertise jong pi kanang ma pila ban analyze kini ki languages ki badon ka north east bagi brio na syabahar ki wan ndela dangi don ki brio jong inang ni ka mun kan long ji mun toy ki babun ti kita kin ki ek ai ba pila ban yo ki mun toy ba pi man puli kini ki programs ngi don hang ni po English and Foreign Languages University. Kermen bagani ko kubor leng bau PCN kan penmentoi ki samla puli hakini ki sngi ki bamenta. Kanang ba kajingdon jongkum kini ki skul ba. Nalor ba ka penmentoi ki weipat ki jat ben riau na ki weipat ki jela jongkari. Ha gajo ko por ka penmentoi ya ki samla trai mulo. Ha ka bagani skul ba English and Foreign Languages University ka yeng. Ti ngakan tu kan ki kun samla jungi bikin wan ban wat jing tip pangani university na marba kani gade ka Central University but kam tam bon sin ki brio jungi hangni ki bakla ya kani ban ong bade kani hu ngim de kani hu gide ka English and Foreign Languages University ka bahap hapo ka jing penya jong ka Hyderabad ka kami jungi gade po Hyderabad riangi ru ni ngi ra seng na ru ka por ba kani hu hi ru ka seng ngi don hangni ti kani ka Institute Menshwa ka balonga Central Institute of English and Foreign Languages Kalakala University haka house name Arhajar New ti kumta ki bon ki brio nang ri ki jungi bam tip pangani university ki mut bakare ka university ka bam long recognize ring ka kwa ban pen tip ki khon samla ba kani ka university ka de ka bala pau khmat adu kata ta bat ba ki de ben shim kabu ba kan kani ka jakapuli hang ni hapo shnong jungi bat ba ki yo lot iki privileges baro ba ki we ki university ki ai yo ki scholarships ki stipends ki book grant kum ki we university ki yo kum ta ki khna hang ni ru la ki wan puli ki la ban yo tingi don ru ki hostels namata ki shinrang ba namata ki kentei ha ka ba ki khna la ki wan puli ni ki jaka ki ba kham shakandong jong kari jungi ki la ban shong ki la ban pendon kam ya ki hostels ki bangi don